kini ke AKASHVANI SHILLONG ke khubor ban pulia phiri meri nong ganti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ke khubor mentak step. Lawan rush pautli ki bil hakasni ke beningkong jong ke darbar senrai ki yang darbar Tauan ke Meghalaya. Ke sarkar Meghalaya ke lakhot ke Khasi Students Union ki SU ban wan shaka mi jing keren halor ki mat jing dawa ki ba pher. Penkut na Dr. W.R. Karluki ya ke jingi day ke bala slemba jeng bat ke seng NPP ke ba ma uhi ulai rap ban seng nongrim. Ki khubor ki babnia. Ke yang darbar Tauan jong ke Meghalaya min ke sngi ke lawan rush pautli ki bil jong ke sarkar ha ka sngi ke beningkong jong ke darbar senrai. Menteri rang ba konat ki sangma ulawan ra ke bil jong ki tien bala itu da ke sarkar lani ki official languages kinong ai ram kabor bahalor jong ki kam khlau bat ya ka hak ha ki kam shakri pajba right to public services. Menteri ka tanat puli buthi ba la kemen rumboi ula terwa rutli ki bil ki be dei ki school ba shimet bat ya ki jing puli ki bakam halor ka bakan thubru ya ka jing thumu ban seng ya ka school ba ka bathamai bat ya ka jingwing no ya ka International Open University Act lawan raru ya ka jing terwa ban thamai biang ya ki kinon an ki betre ka menta ha ka jing penya ki school ba ka bakudup lang ru ya ki kin hon ba pher ki be dei kam bagai puli dangle ki headquarter ke distance education bat ki wei kini ki bil bla terwa ki long da jing thumu banyo pen khlan chu sho ya ka jinga bet ha ki kam ki bei dei ba ka jing puli ki ba kham halor. Menteri rang ba ka Meghalaya konat ki sangma min gesni ulai thu ka yung darbar Tauan bagi pulit kila kemsa ya uwei ubreu ya ubal kenok don kti ha ka jing kulmar ka bala ki ha ka jing rali jong ka KSU ha ka khandai tri unai lam ulai thu ba khama shwala dep kem shwai ki nongi lam ki ba khamat jong ka KSU ki ba kenthop yu president u vice president ba yu general secretary bala ujor khatsan tli ki ijahar ha ka bai dei ba ka te ka jingja usang mau lo pentip ha ka yung darbar Tauan ba ka sarkar kla tre ba banyak penbet ya ka jing ka balak ta ya ka jingya jugi kali kamai hapreng ka Assam bat Meghalaya ula pen snawi ki jing ya kendo ya kran hapreng sembut menteri rang ba sneu bhalang dhar bodo menteri ka sarkar Assam atul bora mensngi sajan kumjuru bat ki seng penyat kali kamai pat ha ka singi bebut kata mensngi uble ula ai ka jing pentikina ba ka sarkar ka sa pensistom ya baro ki badan kti ha ka jing penmi ya ka huri hura. Ka sarkar Meghalaya ka lakhot ya ka Khasi Students Union KSU ban wan shaka mi jingekren halor ki mat jingdawa ki ba pher ba ka KSU ka lapenmi. Menteri rang ba konat ki sangma ha ka jingekren bikinang pathai khubor min gesni ulo ong ba ka sarkar ka dap pha da ka shiti sha ka KSU min ka step ha ka ba ka lakhot ikinong lam ka seng man wan yekren ba ka sarkar halor ki jingdawa jongka ba ki mat jing ka ba ka lapen sngo kani ka jingkhot ekren jong ka sarkar ka lawan hadin bala mi ka jing ngos na ka jing ki berang shen jong ka KSU ka bala bu ki mat jing dawa halor ki jing ki ba pher katanat tourism jong ka sarkar Meghalaya ka penbena ba ka long ka man ha ka shong san suki kala sedang banyat kum baju long man la kapor ka jing ya jong ki kali kala nang yat ben haka kerwo khubor ka balong kerpang na kamanta ki to ki breu ki banabar jela ki baran ga jingthmu banon kai ni wandan kam shani la pentep ba yamantahi kam dan kano ka jingwet ne jing perkheng banwan se Meghalaya la ni ka jingthot ha ka jingya lenti hapreng ka Assam bat Meghalaya katna tourism ka kentu ki nang jungok kai perthai ban ambo jing artien la na ki dan jing mut lapa banwan kai se Meghalaya ka airu ka jing pentikena ba katna trekam ka long bala aitilut ban khmi ya ka jing shngan ba ka jing bet jing biang jong ki balet bawan banyo jing ram ki tourist ki la ban call ha uni u number ai jing ram iwe pra not san khandai ar not ar rio kini ka khubor ka bawan shpi na ka AKASHVANI Shillong. Kini AKASHVANI Shillong ka bawan nam shpi ka khubor uwai ni kidi khot nong seng ya ka NPP ubadairu president berim jong ka NPP ha Meghalaya baru MP berim jong ka yeng darbar Tauan Rajya Sabha Dr. W.R. Karluki min gesni ula penkut no ka jingi dei beslem ba jong ba ka seng ka ba mauhi ulai rap ban seng nong rim Dr. W.R. Karluki ula aya ka shiti
weng no ke jingam dukhot ke jung u hau president ke NPP ha Meghalaya ba Preston Tensong ubade ru usambut menteri rang ba ke jela u Dr. WR Kharluki ulai lam ye keseng NPP nadu usnyam R1000 khat ar hadu usnyam R1000 ar pulai ula khmi binya menteri ben bahaya ka hadin ba keseng kam shimla la ban le bah ha ka assembly election R1000 khat lai tar hadu ba kan long ka la du hausnyam R1000 khat phra Menteri rang ba ka jela ubadeiru national president jong ke NPP u ong ba ka jingwing de khot jong Dr. WR Kharluki na ka NPP ka de ka rai shimet jong u ba do buram mat pliang ya ka u samau ong bu sko si shai ka ni hendai ka seng ka nyai beteng shakmat ya ka jingtre ka kam shakri ke jong ka Lakmi lenti bagai jing yo umpenyang petrol ha Shillong kan sanang kam biang menta namar ki kali kit umpenyang kila poi biang sasar Shillong hadin a nelai singi jong ke jing yang lan bejrong jong ki kali ki beran kam the umpenyang hadin bakatuk ani tli ki jakat the umpenyang kila khang shipor ki nong penyat petrol pom ki ong bayam mentahi kam simdan ke jing duna umpenyang kali namar ki trok kit umpenyang kila poi thamai Washuk Jane ubadai manager jong ka peak service station ha dhan kiti ong baka kalikit penyang kala poi minhin kasngi bat ka petrol kala biang menta kani kala penja ya ka jingling am sim jong ki babon ki brio ki balai kendo jing ya shibon namar ka jing dana penyang kali ha ka bakila hapan pendut shibon ka por ha ka bayeng uplan ha ki petrol pom ki ba pher Menteri rang ba ka jela konat ki sangma ula kentu ya ulam phang yeng darbar thawan Thomas e sangma banbu sngi shisen chita yau ki MLA begin phong li ki riam tan rai ha ka yeng darbar thawan Menteri rang ba ong ba kan long shisha ka ba itnat bat ka ba ipo ipi yeng ro halo ka to kata ya kate ke jing ai jing mo du kon ula ai ka sngi ka bening kong jong ka darbar san rai min nin ka sngi ula ban rap shu da ka ba ong ba ka ni ka jing persang kan nyarap kan ti ru ya ka culture san rai jong ka ni ka jela da ka ba pin uksahi naladi min nin ka sngi Menteri rang ba konat ke sangma ula phong da ka sapti bala so da ka jan rin dia ong ba ka jing thu ka ba kong san ha ka ba phong ya ka sapti jan rin dia ka long man kan tiu ya ka thir ka than jan jong ka ni ka jela ye ki nong than jan ba ki nong ram mat ban pin ru ya ka jing penan kam ya ki jan ni ki no ki tiar bala bakani ka jela ka panmi ha ka jing imjingi ke ba man la ka sngi Lightly ki jingja accident ki ja ha ka surok hari bhoi ba Shillong ha ka we ki jingja ka alto K10 minhin ka sngi kala khongpong ha ka surok ba national highway rio ha nongpo hadin bala keno ba kala litan ra na dien ya ka Hyundai i20 ka bala pen mensau khendiat iki arngot ki nong nya Hamol yong hinin ka step ka trok kit daw yong kala khongpong ha ka por ka basau ba jim step ka bala penwit ya kala ka wan ha ka surok ba hajan mekafet ha ka we pa ka jingja ka bala ja mens new blay ka we ka Maruti car bala keno bala nya step ba kala litan ra ki scooter hajan FCI nong mali ba ka CCTV kala ring dor ya ka ni ki jingja ki pulit la poi shek ki jaka bala yo jingtip ya ki jingja ma ki la shem ki senjam ki beran kam Hakasngis dang jong ka dorbar Senrai ke yeng dorbar thawan ke Meghalaya kala keno buram ki arpu armut ki nong lam san perthai ki bala khlat no kentup yo MLA barim joga shala iba galmender sing lingdo ibala khlat no ha ka arpu artrik nailar ha kerta ka ba khandai phulai snem Menteri rang ba konat ki sangma ulo kan mau ki jingrap ki jing no osnyang jing i sha ka jella bat gari iba lingdo ibala sha ji na shala usnyam ka khandai spa prapulai ila airu e ki jing shakri ki lai samoi trikam jong ka KHATC kategori khubor kelakut baklawan shvina ka AKASHVANI Shillong sa shipor kata ha kapor prabaji ini so ka Delhi station na kam ta ka khubor ha ka tin Hindi bara kapor prak khatsan minute pinyo asngau sai ka khubor ha ka tin phareng ha ka por prashteng ni phai biang shakani ka station ha ka ba pinyo asngau ki khubor na ka than chate lam mingi kani ki AKASHVANI Shillong sngo bhavana mantai ki khubor na Delhi